CMC Mawlai Phudmuri kelalong kaladu lympung ïalehkai football bala penyai dak seng samla Katolik Mawlai Parish Hamadan he mini stadium kebalakut hak siublei ka khandai trik nopra arja arpoi CMC Phudmuri kelayora ya trofi hadien maklala ban pinlim ka CMC Mawlai kontun masar dalai lakwei lengba ka jinsut taibegar hadien ïalehkai da ar la ar hak ïalehkai ka banyu minute bat ka extra time haswa kan ni hak por step kladan ka final basketball junction rang bat kan thei bala pynlong Hamadan basketball jong Saint Francis kabadan hamulai ka masar naki kan thei layora da CMC Mawlai umjur hadien bala penlim ka CMC Phudmuri da arp khandai la arp nyu basket kat bah ka final gishin rang layora da CMC mod peki hadien bakala job ka CMC nong pedeng da stan khandai la san penru basket ya ka lympung ïalehkai football bat basketball la panha prada da milik ka Mawlai tunsi ba proses di sokme kum kungsan Hamadan he stadium nakaliang jong presiden kaseng samla balang Katolik Mawlai Parish uba lambat khar kamni haba jingkran ula aik jero yo melina kathany ba proses di sokme ubla kloi bin den mentalang ba kaseng bo lano sniang sikat dei nak mentaban penya be ya rendi ya kane ka annual sport meet da kabala be tingka sanpo hajar tingka maso bon pen pau ke jing sungu ko ba sikat dei nak benta ke jing den kat lang ke jong i om dei tang ha annual sports meet hindai ki kam ki baladak bat ki kam ki ban sawan ru ibi jilong ru iba jukloi ban ai jingirap na ka benta jongi ban ngaso ban penpau hang ni namar ngi sudai ban penpau haba ki wei pat ki le bha na ka benta jonga jongpi ni jong kaseng ni jong kesnong kathau hi borok we ngasem kani ka kabu ban ai ku play kirpang na ka benta jongi iblano jingirap kelut min sem na ka benta kani ka tournament ya kani ka tournament ila ai semua bha yangi ya ka sanpo hajar tingka man penyai ti nak benta kani ke tournament but ila ai insa ai ru hakini kisngi ki bansawan sa shilak tingga nak benta kaseng samla Katolik Mawlai Parish nomor kakam ba kaseng samla Katolik Mawlai Parish kan pendap benta kedai sestang ba insna ya ka weipat ke yeng nak benta ki long yeng long sem ki badan kam ke jingirap nak kaseng samla Katolik Mawlai Parish ngai ku play sibun ba namata ka jing telang ka jongti bat kaseng ngetscam ba ka jing tbu jeng kaseng kinang ya chakmat ngetscam ba ka jing pilat printi ka jong play ngidang la berpentrei yakini kikam ki bangin sawan au banai Januari ba banai February ku play sibun ba namata ka jing doren ka jongti bat ka jing kluj men sem ka jongti u ameli kathany ba proses di saukme ha bakran ulom kabenta ka jong u kolong bunyi dalang rengkat bagi pai ba bat kum juru bat ki khon samla jong ki balang bat kum kadak ka jing don lang bat ki pai ba ula IT san pho jatengka nak benta ïalehkai kat ba silak sak seng samla Katolik Mawlai Parish bakan prisna yeng ki baduk na pedeng baduk tam manu ban yo ya kwe ke yeng ban prisna nak lian jong seng samla Katolik Mawlai Parish tong scam ala kari president secretary madang lian jong ki la IT selection committee bagi ban yo ini ke yeng ki ban pat prisna sang samla ke de ke yeng nak baduk tam ka ba seng samla ka prisna nak beta jong ki nak lian jonga ngala ongi president secretary ngasedo silak tingka nak beta ban prisna de ke yeng kabadai nak beta ki baduk besuk de ka benta jonga hi kadai nak beta jong pai ba ino rekat bat pi hakan uno ka benta